Kohimen kopara bayir hautrai Jesu Christ. Minta kasni kabalang karake ia kasni burom jonga Clara bakui. Bar habang yosno shapanga Clara ngikin mau uyau Francis Assisi bakui. Shua bakalajit ia ka jinglong riniam. Francis Assisi bakui but Clara kilong paralog. But nadu ka por u Francis Assisi bakut ulayo ia ka jim parasad but ka jingkot jang oblay. Ka Clara ro kalatrang ban shakri ya utrai. But kala ino ya ka spa janga. Kala ino ya ki ying janga. But kala le sha sa ha potung kule. But hangdo u Francis Assisi bakui. Ula kapno ya ka sniu baroka we. Ki ong hana ka sniu janga kalong ka ba itinat. Nadu ka por kala rai ban ino ya ka parte kala ino na dong shadong kaba pelong ya ka kaba briutam kalong kasniu jonga kala kloino ben ino kala kloi ben ino ya kasniu bad kala pediang pura ya utrai kalong ka dakashin jonga jingino ya ka jingitenad bad ka rompong jonga parte bad suki pasuki bun ki parlog jongkaru kilawan ben bud ya ka Wat ya ka para jangka kaba kat sausnem kala late sa rengkat batka. Bat kala im ya ka taka jingim kaba pura lemba ka jingid ya ki batuk. Bad kala kring burngut bad nitip ya ka seng jangki. Ka seng kaba bud ya ka jingim mensiam jangka Clara bakuit kala roy namar ka jing shakri jangka bat ka jingai tilut pura jangka. Ko himen ko parang yusngo naka gospel mindagasni shapanga jingai tilut pura. Kamindoy ayu ya uburyu ban yulut ya kaparte henre kiduno ya kamensiam. Kane kadeba longa jinkali kabangi kali mankasni haka jingim jongi. Kajimmandoy ayu yangi ban yulut ya kaparte bat kaburam nang kaburam jonga parte ya kaspa kapeu jonga parte. Henry nginum don ka jingim mensiam. Jisula ong balong kiba benyo ya ka bainong na utrai. Ngide ben len ya lade. Ngide ben ba ya la ka dempana but board ya utrai. Kane ka de ka jingkot jang utrai. Balong ki senran jang Jisu. Balong ki rikuit ha kamat utrai. Ngide ben don kane ka mensiam ha ka jingim jangi. Len ya lade. Len ya baro jai ki jingkwa ka wanshangi naka parte kaba mangi imminda. Bon ki kon jangi jongane ka juk kim nang shuban len ya lade. Kadba wan ka jing pen shoy kadba wan ka jing tenju ki kongu ya ka jing tenju ban ya kaba ki len ya ka jim pen shoy jongane ka parte uji supat ong len ya lade. Kenamba ngindup long ki babit dor ban ba ya ka dembana. Ladangim treban ba ya ka dempana halo jangi hapo jangi hakamen siam jangi nginum la banlong ki senran jangu Jesu Christ nginum yo ya ka jinglong jangu Jesu Christ aka jingem jangi ban yo ya ka jinglong jangu Jesu Christ ngidon kamban ba ya ka dempana kala banlong ka jingshitom ka dempana kala banlong ka jingjinjar jangi ka dempana kala banlong ka jingduk jangi ka dimpana kala banlong ka jingtenju bat ka jimpan shoy ka bahar rukam ka bawan thalap halo jangi henre habangi don ka bor utrai ha ka jingem jangi habangi don ka bor jangu Jesu ha ka jingem jangi ngilong ki ba seizo ngilong ki ba light lui ngiyusngo na ka kitab Deuteronomy utrai u penkan mau yangi da lemba u Moses kin mau hadu katno uble ulales buniapi Kato pilaban lap kumuni uble napadeng kinu ki ble jongane ka porte ubala kholoy ben ya rengkhat batpi bakkoloy ben sumari pi ubakkoloy ben yale ekatumana ka ben da jombi ubakkoloy ben ya shakama jombi ubakkoloy ben kudup yapi ubakkoloy ben ra
ia pi dak sangdi balak kaner jongu kane kalong ga jingi de karapang jongu utrai u pen kan mau ya upai di Israel pimde ben klet kat uni ublena ka jingem jombi pimde ben kandai kat uni ublena ka jingem jombi pide ban long kibarake ya ka hukum jongo balai pide ban long ki ba kongo ya ka hukum jongo balai pide ban long ki ba shashkore ka tin jongo trai kane kalong ka jingkon jongo ublai naga benta jongi badu Jesu udang ben rap shushu tang ki ba kongo ya ka hukum jongo balai tang ki ba kein kordor ya ublai pampalat ya ke baro jongene ka perte kin yo ya ka bainong but ka tinu try kala penkot da ka ba ong menda ka asngi ka gospel u Jesu unsa wan lang rengka bat ki angel ban ai hangi ya ka bainong kat kum ka jingle jongi ka bainong ka poi shangi kat kum ka jingle jongi lada ngimle eye naga benda utrai nginum yo ya ka ta ka bainong tengi hapen trishitom menda haga jingim jongi haga jingim men siam jongi ban le ya ki kam ki babha ban ba ya ka dembana ban len ya ki jing tenju jongane ka perte but ban kudup ya ujisu man ka kelip mat ngide ban kli man ka kelip mat haga jingim jongi kamindoi ayu ya ubriu ban yolut ya ka perte barokawe nangta laduno ya ka men siam ko himen ko para kadbangi puson na kane ka ketino try ngide ban kli alade khato ngadang pindu ya kamen siam jonga ha kane ka jingale jongane ka perte ha ka jingkwa jongane ka perte ha ka jingim ha kane ka perte hadu katno ngala pindu ya la kamen siam menta ladanga pindu ya kamen siam jonga nganum yo ya ka bainong namaru trayun bishar yangi katkom ka jingle jongi ka jingle ayu ka bangile man kasngi hato ki jingle jongi kalong ka pa penhun ya Jesu ne ka penhun ya ke paralog jongi hato kalong ka kam jongi ki bangile kalong tang ban pensngo ba ya ka perte ne ban pensngo ba ya ubala tau yangi ubala ai bor yangi ubala ai bainong yangi man ga kerlepmat tongin duai ha ke ne ka mas bakoin kum ka klara bakoin bangindup dap da kane ka bor ha ka jingim jongi bangindup dap da kane ka jinga ha ka jingim jongi bangindup it ningkong ya ujisu bangindup bud ya ujisu bangilong ke sendran ke bajana hai jong ujisu ha ka jingim jongi da ka bakentai ya baro jait ke jing tenju bat ke jim pen shoy jong kane ka perte tongin long ke ba pen bha shushu ya ka jingim mensiam da ka ba ishir ham ya utrai ka bainong ka ap yangi kat kum ka jingle jongi kat kum ka jingle jongi kadeban long kaba kuid barabor kum giri kuid ke balale ya ke baro kaba ban pins ngaba ya utrai jisube id karku kardo yangi pensle yangi bangin dup le ke kam ke ba kuid bangin wad ya ka bainang janga baning bangin ino ya ke baro ka ba pensngo ba yangi ha kane ka parte ya rap yangi ko Jesu pensle yangi ko Jesu daga ta ka bor daga ta ka chingkwa enyaro ya utrai Jesu Christ Jinam la jinam amen